phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel jong nga. Te mynta ngi don bad kine ki paralok jong nga. Ngi mut ban ïaleh sha Goa. Goa. Enjoy bha. Te ngi mut ban ïaleh vlog. Te ngin shu leh katba ïoh ei namar ba ym dei ba ngi leit kai mo? Kai mo, ngi leit donkam. Te katba ïoh ei ngin sa pyni ïa phi shibit. Sa peit ïa kane ka video haduh ba kut, wat nym skip. Sa share, like and subscribe. Ha, sa share thar thar. Te sa peit ka jing enjoy ka jong ngi. Ih, mo, te paralok ngi sa ïakynduh pat sha Goa mo. Mynta ngi la don ha Goa, ngi mut ban bam ja. Te mynta ngi la dep bam ja, ngi leit sha beach. Beach. Beach, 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 sha. Ïa sha, ngi ngam jyllop nyngkong sha ine. Ine. Ka wan bai ka ong patha bai. Te mynta ngin bam doh masei shuwa hangne. Ba trumba, da trumba mior ra, pat ba flare mior ra. Te ngin ïa bam shuwa shuwa da sa jaw. Sa jaw. Te da nangta ngin sha beach, da poi sha beach ngin ïa jngi. Ngin enjoy, ine leh video. Tapi ai ma. Ngan ngin ïa leh video namar katba ïoh ei namar ba ngin da poi sha ngin enjoy ngin da poi ruh ban leh video. Ngin shit ïa khyndiat ma. Jingshit shane te. Peit la shu shit lati. La shu lati nang la ïong pa la ïong ba tililiu. Nang ka da la. Guys, don't mind ma. Ta la ïong shisha. Shisha. Te to ngin sa ïa England, England. Tang ngi bam ja shuwa. Ngin bam ja shuwa, te ngin sa beach. Bye. Mary, sngew kumno la poi shane Goa? Peit tu. No, no, no. No. Ani. Ki la don lut. Ani. Long. Jan te. Hangne peit nga la shad namar ba nga la kmen palat ba ngam ju poi shane sha beach mo, sha Goa Beach. Te mynta ngi don hapoh Colva. Colva Beach namar ka beach ka bun bha hangne hapoh Goa. Te mynta ngi ïa wan shuwa hapoh ka Colva Beach. Te phin sa peit bha kham shibit sha khmat namar ba ngin sa dang bun bha ki jaka ba ngin pyni ïa phi. Te sa peit beit mo, wat ju skip haduh kaba kut. Baje ruh dang kumne. Ani te ki briew ba jingeh shatei, bun bha. Hap kyrshah. Nang sdang. Te mynta ngin phah shet da une u lobster, u lobster u dei 2001, u rem bha. Te mynta ngin phah shet, te ngin sa ïa bam da une. Namar une u rem palat em u dei 2000, tang ba ngi don lai ngut ngi la ïa sei noh mar 500, namar ba u la duna ïa ngi 500 tyngka. Hangne pat ngi ïa bam u tiger prawn bad u baby shark. Peit ki la ïalap miet ka shondur, kim poi shuh ban bam ruh.